出国那个 Schlemm 中有农山希嘛。Kakinhon yele kai jong ka Peerless Football Club Kolkata kalayo ban Korea ka Jingjob ha ka lempung yele kai football invitation knockout football tournament arjar arpulai arpusau ya ka bala penlong de ka New Nongstoin Sports Social and Cultural Club ka nam tam jong ka Peerless kalawan hadin bakalala man penlim no da arko la not ya ka nyawasa ka kinhon yele kai na rilom jantia ha ka jing yele kai persha kabalalong ha ka sngi ba ar jong ka tayo hamadan New Nongstoin shisho ha ni ka sngi ye ki ar tali ki goal jong ka Peerless Football Club layo ban tep ha ka minit ka bahan repusan da usurajit nayak pada ka minit ka bahan repu pra layo ban tep da ublanang kongsdam ha ka te ka sngi ye ka nam man of the match layo korda usatya brata mana urang up cool ka Peerless Football Club.